Akan ni kap sut ke bementa, tu ngin yak mi. Tengin jam syukmu, dikun cenderang u Jakob. Kalau jaru membau Israel udang syongsa ha kata keri ba Reuben lalit thia bat ke belha ke tengah berkampuk ke jong ukpa jong u buat Israel ulai osngau ya kata. So syirkai ini gini So ke ba arpu ar ni. Ya ka jingja ke ba syim kemi nanti bu khun ningkong u jong u am Reuben. Reuben kun ko. Ningkong na kalea. Ti kataru ulit thia bat ke belha. Ke belha kadi syakri jong no. Jong Rakhel. Jong Rakhel ne jong kalea. Ka baha dapat nama kanyaram. Dalam Empat lapis. kendai hakal nong ka arpo kandai. Ke syakri jong Rakhel kan. Cakri jong Rakhel ma. Dapat pej baha mo. Ha ka lenong ka arpo kandai ka dekat ka arpo kandai. Ulaban ru ulai ya ka belha ka syakri jong u ha ka Rakhel. Ti ha ka ni ka lenong ka mulai pusan ka dekat ka arpo arang ni ngis Isu kandit bagi ia ka bakum kanir ko anja kalong yeng long semo ka jong u Jakob. Namar umla alen hi baka belha la kalong ka syakri jong ka tengah ka jong u ka Rakhel. Hendrai benta kala adon ha ka dan kum ka tengah. Dan baka tengah ka bakampo ia ka ni ka tengah. Ya emut ia ka Rakhel ka belong ka tengah ka jong u. Ti kani ka jingja ngim yo puli pa dia kan ja yu ya u Reuben. Ti long kalong ka ke ba pen kendit ingi hang ni bawat u Israel ru le ni Jacob u tip chpang jong kani Jingja. ti hadin katu pada kawan nok katu ka jing thu chpang ki kerting ki jong ki khun u Jacob kan ti pet mo ti u Jacob la dan khat arngut ki khun chenrang jong kali a u Reuben u khun kong jong Jacob u Simeon u Levi u Juda u Isakar bat usabulan. Hendrewut deh. Real. Toh. Kat ke bat usaw ki khun cenderang ki jong Rakhel Joseph bat u Benjamin. Bat ki khun cenderang ki jong ke Bilha ke Syakri ke Rakhel u Dan bat u Naphtali. Bat ki khun cenderang jong ke Silpa ke Syakri jong ke Lea u Gad bat u Asher. Kini ki long ki khun cenderang ki jong u Jacob ya ki belakha ya u Ha Padan Aram. O benne ngakum bakla ngakum ong ba u Jacob ulit pai sya Padan Aram. Padan Aram ketika jaka ha ka badon ulaban. Kendai wan pai biang sin Wan na Padan Aram. Padan Aram sya ka snong ya ka bau Isak bat ka Rebeka kidan. Ti kata ngasup bet ya ka ba ong benne kum laj mo. Ti ya kani kalis jong ni kerteng tingin num dan kam banyak keren na ya keren teng haki ni ke basya syakman. Kini kilong tang ka jing pen scam ha ka bai dei bat kani ka thup kerteng ban bu jing kan mau kan. Kam tam ha ka bai dei ba ka yeng ka jong u Jacob. To ka ba buat hadin jong tu ba penkut kani ka lenang le pesan ka dei sipang ka jing yap ka jong Isak. Baru Jacob ulapoi hau Isak ukpa jong u Syamamre. Sya kanong ba Arba kabalong ke Hebron. Ha kabau Abraham bat Isak kilai Yashong so shnong. Bat kisngi ka rta ki jong u Isak kilalong Shispa bat Praposnem. Bat Isak ula ai no ela kemensim bat ula yap no balalum ya u shalaki brio. U bala temen bat u beladap kisngi jong u. Bat ki khun cenderang jong u Isu bat u Jacob kilai Yateb ya u. Ti de pipet hang ni kai je thu ngi ba ni ka jiya nanti ke jong u Jacob ulit poi sha kai jong kpa jong u hi Isak ne Syak bu thmu. ho ka ni ka di hang ni po mamre ha ka ba ka hajan hi ka jing tep ka ba Abraham u thiet mo ti la poi hang tu ting i ba Isak lu u khlat no tu karta ka jong u la shi thu tu shi spa propose nem ti mshimi thu pa de hang ni hang nu la tep ya u Isak.
Henry la syubuk di tu kentin lalum ya shala ki beriu. Katuh tu haki lenong ki bahadin ngin sai I ba yau Isak la tep ru ha ka jing tep ka jong u Abraham bat ka Sarah. Kemak pela. Ti mdadon isu banyak keren hang tu. Henry la syu benrap pada ha ka bekut jong ka tu ka lenong ka boleh pusan baki bela letep yau Isak ki kun cenderang ki jong isu bat u Jacob. Kani kadi kadak bakila ya teli ka wai kemudian syuk jadi syurut kan.Juk ini ki angut separau isu ku Jacob. Tinga try ngila poi sya bakut jong ni gelenong. Ngila poi sya bakut jong ni session. Te ngaru ngam sngau dei syuk banang beteng banang penjrong pat. Reitang ka wai ka ba ngiu I kani gelenong ba kumbai ong pastar mene na kani gelenong lanang budak ya ki jaka. Kani ka Efra ka balong ka Bethlehem. Kani ro ka basat jengmut syaki khana le se ke bangin sai tengkhu adian. Ka ba ar pan ngikan mau ba dei hang ni ba kini ki khun chenrang jong u Jacob. Hadiam la khau jen u Benjamin along pura khat ar ngut. Ba ka session ka bladep ba mata kan ka session ru ngilap ya ka jing ong ka jong blei ba yau Jacob ai ka tengi me no Israel. Pada kan ni gelenong la ban pensyai ba hadian ba khau Benjamin don khat arngot ki khun chenrang jong Jacob. Bat nganget ba kan ni gelenong ka syap phalang syakilenong ki ban bot le si ki bangin sa sngu don ayu bat kailam shano kan ni ka jing itu khana. Lai kan ni ka lan jong Jacob nadu Abraham tetel. Te khulei sibun pastor Christian ai khulei phi bat khulei phi baro ki subscriber khulei sya shitom mat ngi na ko ka por ko pat. Bat ngakarmen ma pinang ya puli ka kot ba pinang ya puson ba nginang la ru ban wan chakmat apuram go jong phi saki session ki manang wan. Khulei 1000 ngo ngin session pat.